Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Seng Bareh East Jingïap Hills District, ka Dawa na Menteri Ketenat Kakot Kakya ka Jila, ban Tohkit Mardor Halor ka Jingïap ka kong Pynche Bareh, ha Maternity and Child Hospital Jowai, ka Belajah ka South Rik Jelia. Ni ka Seng Bareh East Jingïap Hills District, ngidap da ka jing sngosi ba jing sngokia halor ka jing klat ba klem depor jing ka kong Pynche Bareh, ka basa ha jalap het bri sutanga kelap perdung East Jingïap Hills District, habo ka hospital. Laong ka Seng Bareh ka Shithi siya ka Menteri bala IT lingba u Deputy Commissioner ka West Jingïap Hills District haka santarik jeleo hapo ka jinglam u President u ba Finliness Bareh nalor kiwe ki dekat ka kur. Gatkum ka jingya thu ki bahayeng bat ki nong up ka Seng ka laong ba ka kong Pynche Bareh ka lit sya sumar haka ka hospital handai wat hapding ka jingkarpat bun sien ban sumar no yaka handai la keno ba u doktor ba pet yaka bat ki nong tre jong ka hospital kila kentat ban ai jing sumar haka por ka babiang. Karkum ka jingja ka penmi ka jing sngo kya ka bajur namar ka jing bom shim kya jong ki doktor ba ka jing bom dan ka jing ket khle naglyang jong ka hospital ba ki nong trei jong ka la ka no ka Sengkur halor ka ni ka jingja di ban penlong ka jing Tohkit ka bakloi bar ka baklem liang ban pentikna ka jing shisha halor ka ni ka jingja ka basngusi long ka Sengkur bat la benrap bala dalap ya kanu ka jing bom shim kya ka liang ka kot ka kya ka Sengkur ka kentu ba di ban shim ka jing penshitom ka bating bar ka an persha ya ki badon kti ka jing do no ya ka jing im hakum kini ka jing long jing man kam dei tang ka pen sngosi handai ka pen do ru ka jing net jong ka imnang salang ya ka tanat ka kot ka kya long shu shu ka Sengkur ini por na yang ini kam di nong yalam yang ka Sengkur Bareh na tanah Eastern Hills wan ini ni bentau laili ecemi wa kini ki wa hijin wa sam yang ini kini ko wa daklat ko Nai daw iwa ki nok sumar daduk ki nok ki nurse ki doktor ki amakan ka hospital mem chimkhia gi ya ki ni jinga ki wa ki waduk khamtam ya ki wakha ki pun ki wan cha sumar ini mem chim serius gi drai penban cha keno cha kenta gi ha ki nong penya yong kani ka hospital te halor ka te ka nong rim ki kam ki nong yalam UM na tana Eastern Hills District ka Bareh ay waro kawi wa da chimila ya kaniga lat ha ka wa penrem jur ya kaniga jingle torti yang ki nokre yang kani hostal kerpad ya ki bor ki wa halor wo chimkia gi bat wo pencitam ya kini ki nongerap hejing sekian uman ki nongerap ne benta ki wa kuyut wasap rai penban mendapo ini mem chim serius ki ya ketika kam ka wa kita uchim ki kama yo jiksnya yo jikti benagal yang ki wahayung wasamla wa wat dadep ki bu bu pendi ya ketika dawai wo yo chwa wo sumar ya ketika wada khalat behendrai tan hadu wada khalat kula mem yo go mem wila inos doktor ibu wanmi saka nei benta bu pa yo ya ketika jinglong cuman ka hejing itu wa kini ki jingstom ki waka go wan go saka ni ka hostel Ite to izin Pynche na kaliang yung kam ginong ilam kiwa hakmat kiwa na tayo na po is Jingïap Hills. Ite to kajing Pynche na kaliang yung kublay sibon.